Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ya pi ki nongpen, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kublai. Undang wat RTI ha kejela ubat des parsing rani ulah kena baya ke building thamai jongka office National People Party ke badan Habibah Road kedai ke balate bian klem dayo jingbet nak ka office jong Deputy Commissioner. Ulah kedau hang ni baya ki jaka sarkar lani ki revenue land ki bahap ha jingpet jikmi jong Deputy Commissioner balada don ki bakwa ban simwaya kini ki jaka kin hapan bot iki katu kat ni teli ki jingyate bat kawai na kini ki jingyate kadai ki nong simwai ki hap ban siu sispa kat santingka ha ka sisnam na ka bentalai posnam ki weipat ki jingyate kalong baki nong simwai ha ya kini ki jaka kimla ban pen klem ya ki ding lani ban sna building klem dayo jingbet na Deputy Commissioner. Uba disparsing ula keno ha ka bayadai ba ka jingsna ya ka building jong ka NPP ha ka RTI ka ba ulayo sim layo ya ki kot ki slaban pensisya ba ki layo jingbet shwa ba kin sna ya ka ni ka building jong ka office NPP. Uba rani ulapan ru ya ka RTI halor ka jingdon ki jaka sarkar lani ki revenue land hasilong na ka office Deputy Commissioner batkat kum ka RTI ka ba ulayo ha ka arpesan tari unailar hajar arpuat ki jaka sarkar ki don hadu lai hajar praspa khandai pho hektar hasilong ha ka RTI lak dauru baki parti baper ki balayo ya ki jaka ha kini ki jaka sarkar kadai ka HSPDP lai hajar square feet ka BJP lai hajar square feet ke NCP lai hajar square feet ka Congress 10,000 square feet ke NPP 10,000 square feet bat ka UDP 10,000 square feet yo 10,000 square feet halai mukra ti habede bat ki ba thamai ki bapan jakana sarkar nam ta bansna office kemenang kong gade ka jingpan jo gane ka land for office of commissioner for person and disability Meghalaya Shillong ka baar gade ka land for Meghalaya college teacher association kini di jinggerpat nam tan panjakai sarkar ka balai gade nam ta ka office community hall of Lower Lesmia Dover Hall nata ka basaw de ka land of construction of residential quarter for officer staff of the office of subsidiary ministry of Home Affairs Government of India. But kabasan gade kabapan na ka PDF na mantaban sila office. Ayo na ka office dungo si DC ka absan tarik akos arhaja akwa. Ti habede bat kani ka RTI bangapan namta ka tay ka office jong ka NPP yang tay po hajan residential jong Chief Justice of Meghalaya. Abide batai ka RTI bangapan nang kong yang apan ka bangayo ka report ka de ka arpwe ka de artli kane arpwe July arjahuar kane ka katkom kane ka report ka point number 3 ngapan ya ka deed of issuing of permission stroke NOC for starting the work and zero copy of permission kan ma kane mo zero copy of permission with detailed information including number of floor te habide kane ka RTI hangne ka pau ba kimai nga ta jero copy of permission na nek photocopy ka bangapan ya ka permission ka bala issue syaka parti NPP te habide bagani ka number lain ngalapan ka we RTI haka kharwe tarik Jun araja arpual limba online RTI kena kharwe tarik Jun araja arpual limba online RTI hadin live na ngayo akan report minta ngayo khandai tarik September araja arpuan tikane ka RTI ngapan katkom kindon juga Meghalaya building Meghalaya building notification khandai tarik nai balai araja arpuai katkom kane ka Meghalaya building section 3 kane kano kibre ki papan permission Today, when I got drawing structure, the building plan submitted by the official of the National Party for building permission to erect and construct NPP office building at Bibar Road near Chief Justice Resident of Building. The habede bagane te ai ka report hne te kadon ka DPR ne ka DPR hne ka jingpe hne ka biang. Habede ba ka ar pate ka bangapan habede bagane ki dokumen na mataban submit Hashwaban yo permission kani bulan kamba ki dokumen nam ta submit hashwaban yo permission kani katkom ka building bylaw dated kanai trik nai bala archway
which is clearly mentioned about the information accompanying application for building permission like documentary evidence of plot ownership, site plan, building plan, general specification, seismic certificate. In this connection, I request you to provide photocopy of all the necessity as noted in the requirement in Schedule A4 submitted by the official of the Meghalaya NPP. Bangapan ka baar kalong ba anda lapwa hang tai po office hang tai ki penkela ya kani ka ya kani ki information ka bangapan mga haji siya ngapan ya ki dokumen bat kini ki ba submit haswa ban ai permission ki ai ki hangne ki repeat ban ya kani ka bangapan ka balai ka bang ai ki seal list patal dane ka list ka pata bagi ki ai dengan ka ju hangne. In this question, I request you to provide photocopy pata to the undersigned. Kani jinsya kani question number 3. Ndri kani number 3 kira mana kambal tu. Te habede ba kani ka ba r ki ai man kani ka sim as above ka bala enclose kana number 1 ka bangapan habede ba kani ka building bailo. Te habede ba kani building bailo hangni ki kot kisla lo I hangne ikot kisla ban submit hangne kiwe na du ka seismic certificate nanta ka drawing ka DPR ro khoi hangne ka biang handre ke jingdu na hangne ka long ba kat kom ka list agreement ba DC ka ba komi ka makane kat kom ka list document ba DC hangne la sho shai ba kinik nong chimwai kimla ban pen klem udien ta number 1 kimla ban pen klem ya udien badon hang tai po jaka klem ka jingbit UDC kata kamut chwa ban submit ya hachwa ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit kane ka no si na u DC kata number 1 number 2 kade hangne la tho ba that the list shall not construct any building, shed or other structure. Ini atau ini ka lease agreement what we see. Shall not construct any building, shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the deputy commissioner. Absan ka chisnem bade ban siu sa ka office jong UDC. Di habede ba kane naklanyo nga spentip je phi ba imat ka doni hang tai ba ka sudon tangkani ka material ka ba submit na ka office jong NPP kum ka building kum ka plan ka seismic certificate ka permission imat hadu mentam paryo kum no ta ka building ta ka yeng kum no ka building ka yeng lada ya ki brio ki usneu usnong peniak tiat senong nama ba peniak dagi bagi usneu dagi jingkeli ya kini ki brio jong sarkar ki le ba an gumne upai ba am le amno tang pai ba so thu ya kata le amno ya kini ki brio ba le ba an da kim le ba an ba le kim submit ya kini ka annexure aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission namar bangapan ya permission copy of Xerox permission hangne ka RTI ka bangapan ka bangayo ka artway tarik Julai araja kuar hangne ngapan Xerox copy of permission hangne claim ai yang ang Xerox copy kita kata ka body language jong ni ka RTI ka pa ba ka NOPP office ang tay hadu menta kan padyo permission hangne ka pau ba ya kini ke Clemdon NOC kat kom kani ka ba yo RTI ngne Clemdon ka NOC ka ba enclose ka ba IDC ka number 1 kadai ka NOC na mata penklaim gi biya uding number 2 kadai ka NOC na mata ban senai building Clemdon hapo ka RTI ka banga yo na tai nam uda ni ka bat ka haba menrap halor kani agreement ngan ya tu ipi ba kani ka agreement kadai na mata lai post name ka agreement kadai na mata lai post name ha ka jing siu ka ba tang chispa khatsan ne ka snem ka dor ka baiwa ha namata lai posnem ha ka jingsiu namata chispa khatsan tengka sisnem ba kane ka parti NPP ka dai bansiu syau DC ka jingli kalong ba
ba balai ka revenue lan kamla ban ai sendon ye jaka upai ba re bentit ni balai ka revenue lan lengwa disi ma be disi be ukustarian head na mata ka revenue lan hapo selong mar ka revenue lan so selong ka dei ha ba khambu ni ka dei ka jaka jo ikun nong cloud bal ai was ko ka queen of England ha ka 10 tarik Disember kat plaspa andru pula lengbau o be nong cloud kadai ribulan balai wa ini gini material ni te kadai ka ribulan kadai ka jaka jo ikun nong cloud namar ba kadai ka lislan habau bisi wai sono nomla ban aidu jaka nomla ban aidu ha shwa ba kita ki nong simti la ne gilisi ha shwa ba kita ki nong simti ya kata ka jing ai bisi ru shwa ban le ka no la ken sha ka ni ka lis ka ni ka krimen kimla ban pen klem yu ding kimla ban snabel ding klem ke jing bit jong u disi kani la chen chai ha ka ni agreement te kum skin ma yu phi ba kani ka jaka jong ku nong cloud ka ku de jing sha ka lis ka ku khat khandai spa an ru pa lis tat ba ka government of Meghalaya government of India kanang siu ya bai wai pe de kani ter bai wai kani on ru pho nang siu san phu tang ka sa ki ku nong cloud ru phu san nang siu san phu tang ka sa ki nong cloud so sne ka khandai spa an ru phu nyu ro nang siu san phu tang ka sa ki ku nong cloud khat khandai spa an ru khundai ro nang siu san phu tang ka sa ki nong cloud nyu phu san nang siu san phu tang ka sa ki nong cloud ka last payment ka ba siu sa ki ku nong cloud ka dei hau khat khandai spa nyu phu nyu kani ka document ka pensya ba ka jaka hapo social long ka dei be ka jaka jom kin ku nong cloud ka list ka la good of nem khat khandai spa an require ta ka dau udusi namla ban aido ya khandau shano namla ban aido ta ka dau ba ai lang ba ki list ba kani ka list ka long ba ka kuma kermen dong live muslim Kumno kidang la. hadin ka khandai spa an require ini kita kana government mansiu bai wa sa gini try na makakut ka list ka khandai spa an require ke habala kut ka list long ka bai wa san thu tang ka system na benta siajar aka sakit kurung klau nang siu bai wa san Hadu mentah. hadu mentah ka ku hadu ka khandai spa nyu nam ICU hadu mentah balai ka kajing kali kalong balai kim ICU namar bakadon ke kelas sapren kurung klau we ki kur ke ong ai pate hanga we ar pate hanga di ta la don usnem ba adep ba unu home minister je empariat la pendu ke jakai sport polo par ko la na mana kade ke jakai kigi guru pa kade kade bunulan le na kata on tip tak la yang giem tu se Tapi ong gadon ka jingya kelas te kumno audisi rang la ban ai. ke jinge kelas long mentah hadian pi government ba dah ba pi ki kur pi kelas umla pertamai ke bawa government ka yal be तो का तो ने मार दांग kan mau ni yor specialist na government na aslam tamam kan mau kadang ke city ke batho na ko we ti ai ban ya thu yo dc ba hangne chu ai yang ba issue of permission ke dei aku ar Disember araja arpau ngan keli UDC hato nakalem jong pi pila ai rem ganosi nam taban sina building kata mengkong pi ai no si ban kot igidi kata namar bat kumta tete la syangan somit biang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jinga arta tien jong pa ya ka tai ka office NPP hang tai tangi tahi nga ai kulei. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.